U nongai ktien jong ka KHADC u Bah Powell Sohkhlet mynta ka sngi ka 24 tarik u Nailur 2025 u la pyntip ba u Bah Shemborlang Rynjah u la hiar shuki kum u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council. Nalor kata u la pyntip ka jinghiar shuki u CEM ka KHADC u Bah Shemborlang Rynjah ka dei na ka daw jong ka jingshitom bad kum ka party kan sa shong jingïalang na ka bynta ban jied ïa u CEM ba thymmai. U Bah Shemborlang Rynjah u la shah jied kum u CEM jong ka KHADC ha ka 28 tarik u Rymphang 2025 bad u la bat ïa ka shuki CEM tang hynñiew bnai. Dep ki shong ka jingïalang mynta mo, ngi dang shu tip mynta na CEM mo, ngi dang shu pyntip ngi la kong ha kata hadien ka jingïalang ka party, hadien ba i la pyntip ïa ngi kum ka jingïalang jong ka party, parliamentary party. Te lehse hadien ba ngi la dep shong ïa ka party, na ka liang ka jingïalang jong ka party ka jong ngi ka sa pyntip, ka sa lum ïa kata, bad ngi shu shaniah beit ïa ka party ba kan leh lano, ka lah ban sha leh sngi ne ka lah ban mynta jan ngi ïa pyntip ïa kata, te ngi skhem ngi shu shaniah beit. Ha kano ka party ba ka khot, party ka khot ngi, ngi la ngi long ki ba kloi ban ïa. Ngi ki 16 ki MDC hadien ba la nominate ngi Bah Matthew. Ïa baroh ki kam kaba dei ba jied ban long EM, ban long CEM ka la leh da ka party. Te na ka liang ka jong ngi, ngi kum kita ki member kiba long discipline, kiba kohnguh, kiba shaniah beit ïa ka jingpynïaid jong ka party, ngi shaniah beit ïa ka party. Bad uno uno u briew ba ka party ka jied, ngi ngin pdiang hun da ka jingkmen mynsiem bad da ka jingmynsiem ka jingïatreilang, da ka mynsiem ka jingïatreilang ngin leh beit ïa ka. Hooid, ka sngew kumba phi mane ngi don ka jingsngew bynnud mo, ngi u CEM jong ngi u long ba la trei bha ïa ka kam, bad ngi kin ym lah. Ngi na ka juh ka por ruh ngi kwah ban pynshai kumba la ong ki nongïalam jong ka party ba ha ka VPP ka don bun ki nongïalam mo, ka don bun ki briew kiba la bit, kiba la biang, kiba la kot ïeng ban shimti ïa kano kano ka kam kaba ka party ka pynshet, bad ngi ngeit skhem ruh na ka liang jong ngi kine ki 17, 18 ngut ngi don ki briew kiba la biang kiban shimti.